Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ni kislem trekam jong ki FM haganong ba Shillong kabala pau nado ki snem ki baminshwa ya kabala tip kum ka Red FM Shillong kum shi benta ban rakhe ya ka sngi jong ka tem ka put ka rwai ka siau kawan ra shapi ki perlok ya ka program hakriang ki sur melung a mini mountain concert ya kabala penmi ha ka YouTube channel jong ka Red FM hi. Kajing penmi pa ba ya ka program kalong ban peni ya kajing reo spa jong ka put ka tem tenrai ya ka jela ling ba ki nong rwai bat ki nong put nong tem ki ma kinsai tam ban sakhiru ya kajing itenat jong ka ka ri ki lo ling ba ka ni ki layo men sim shu ban shim sa ka wai pat ka senjam ban rakhi ya ka World Music Day ka balalong menhinin ka sngi ka arfu wai terik ujeleo arajar arfu sao Haga rukom ka bakerpang daga way ka Jingrwai kasi tenrai ba paunam bat ka music video ka balapan wandur tiki jingsawa bat kila lum na ka may mariang bat naka saudong saukun kani ka project ka donru ka thong bat penmi shishu ya shibun teliki episodes ki bandang wan haga bayade bat ka jinglum thup yaki sur Jingrwai bat ki jing pensawa na ka mariang ban thau yaki Jingrwai ki ban pentengen bat penkemen ya ka dok not bat ka mensim jong babon balang kinong e shimbenta ha gani ka program hak riang ki sur belung ki kintop nado I Mary babyang lin war khlo ibadei nong kinot sur ba meban lampang lingdo batem ya ka duitara ba besterly bla ba put ya ka bisli badi ba kalsedoni lingdo ibaraya ram ban penbit penbiang ha ka ban ring ya ka video ka Sohlyngngem ka thai pha priu ka pang men siap halau ei priu jingot ba her ha jeng pos miu yu sim ren nhau ka ri dem Kinsai yong, kinsai sao, harut lik syat papun kenang.